Teto peralok para nongsusnong ki sakipet bak barok ki nongsusnong juga jelam kalaya menta dengan don kuika jingmut kwa menyepasap lang pedang jong iwei kum kipat bak nongsusnong kui ka phang ka ba ngasui na po ki kubor ya ka tu wei ka cingkren jong wei minister jong ka ni ka sarkar pemerintah kata udai ba pol ndo ya ka tu ka cing keren ki benar ke ba kam long su ka ba pit yang kum ki pai ba ada kum ki snong ki thao bằng kem với cái nó ki beriu ki ba la kam snil mane ban bisa ya uno ubriu mane kam beriu ka ba persa ya ka imlang ka salang la ka long hasnong thao ki dong ki than ki ba pher là cái long ki long dit drop là cái long ki long de ki long khai ba an ki no ki kenca kam snail ki ba ki briu hi ki chule ke uong ba kam long ban ya bisa dan ban kem bat sim ya kata ka jin bisa ten na kalian juga ngasno baka tak haduk teketa magmentakan dia kasi keren cong unyo minister namar ba ngat rai kat jin datip ka sarkar kat jin datip ki pulit lane ki minister ya kita ki ba subo laga menta ubri un lek kam sniu un peniap brio lane untuk unute atau kambit begini ba ngin bat ya ngin kem ya ke udah kalau mentang asno ba kalau bakalahi surkaru kata kata gitu asno kujonga bat naduk bangga kemau hi naduk mensua atau kat mentang tip kata lada kata cing penjahat jong sorka landa kabur kaan pemerintah wekse talak long kupta dengan 4 tip 4 snong namar bah ki snong ki thao ki jongi ni dot orang bak snong o pek makmi na kamta ka bah kamiat jong ka imlang salang ha snong ha thao te kupta naduk bangga kemau hi hari snong jongi landa ki snong ki kem ya uno brio wala kam snil udah unong dikiat unong dikiat unong kalai ni kem namar beli ba ngin penbaha dei tang bang kem kita ki nong di drop ki nong khai drop ki nong khai kiat ki nong kalai ki nong khatia en dang ilayo kem kasnong ka bom kesempat iki ne ka penmong iki ka penyap iki kata te long ke babaan sisahi ke kum kasnong ni kem ya ki bakum kita ni kem ya ki ni snangi krau de bang ni penstom iki ni kem iki ni snangi krau ni kentu iki baki nomla ya kata namar bakaan snong ki kamsa bat nangta ladang snong uraneka kila khor ke ni sukem ni bat iki ni sepentip sekaan ndai bang ni sim ya kaan kakti kita kadai ka jing sem ke jonga
te kum ba ong pat u new minister ong ba polem do hi ong ba lada uno ubril ne kanu lu kasnong ka ba kem ye ki long le kam sniu lada utu ngong kem u ta ye u ta u mar u ba ki ta ki long khai la ne ki long le kam sniu u ta u ta ngong kem un ngat ha ka an u te ta u bak ta kata kata ka jin kre te kumbangi sem ye i ru a kisnong di thao ki ma phero pher ha ka ki yo bat ya unong tu ne ki yo bat ya ki long khai kia ki long khalai ku tu le se ki hap hi bat ta ban sim ni tu tiang ban persisa ba kum ka kiat ki sim ki the lo smatan ane teng ni IT sa thanat sa po ki pulit te kata kan ngat lo ki tu ki ba ta te kata tang ban suk ta te ka sno bukan ye ke balo kala long te an ke jing so thu jonga te kum no pia sno perlo ye kata ka banga hi nga ong ha ke ni ka po kisno bukan kan baha kum ong unia minister ne kisno kum no ha ke jing so jonga hi ke ni ka long ba mat ke ni jing kren jong unia minister hi ba om betul su yang ni ban je bu ji no lam snong du rang ba snong dan ki kuwe de ki no lam snong kum bang tip menta ni don ki eksekutif nombar ni don sekretari ni don ki seng long kemi ni don ki seng samla ta ter telan ta kalong ha ta kom om de su ban pek ni ye ki no ki kam snil ha snong thao la kalong ha kan ko ben ta ho ni ku ki snong ki thao hi ni kwa ba cái snong ka thao kan long ka ba don brom akor tham tam ki long khalai to ni kem je ki mde ba andang ni kem ni pen sitom de ki ni sneng ni kra ki ba kam long ba phla ta na ba ni i ba kam wan ra se ka jin ba bon sien ka ji lam ba kala andang ni kem ku tu ni plai lang rangkat ke jingyal khalai ke jongki bat do saga pisa ke tengka ka ta ya ka yo ka kot se ya ka long yi long sen bat do ya ki imlang ka salang teng na kata ka jing melien jing berai ke jongki kala ban poi ru sa ka jing ja ka basusi teng ki kren ki tien ki kham akor kuma ni i hi bur sien kila kai ha ki harut anti harut frok kuto da ki snong ki thao kim pek ki long kemi ki sen ken thai kim pek kim chunga so ki plek la kuto ki kren ki tien da ki bum so ya hap so wat bang lek ruan ni snow bakadon ke jing ma tade nama kata-kata te lada lese lada uni minister ong bakam long bangin kem bale ban bisa lagi ban sim ni ka an nim sim ni ka an ke nim sim sai ka an ke pada uang hakan ni kom sibu ada kat ban ratip ke sorkar ne kat ban ratip upulit kat ban ratip ki minister lese ka ta ka kam snil ku joki la ban lang bam kum krun bat kan ye kai im lang sa lang kan long kan pam kren jut ye ka im lang sa lang ke jumi ki snong ki thao ta ke ke ban chiang ka te no ma ka ta tao ki snong kum no ki pat ba no snong jong ka ri ka si ke ba ye ki jong ni rang don ki rang ba snong ni don ki long lam snong ki ba pha te ga snong na kumenta ka baha kamyat iki snong ka thao na kalan singa na snong dik ba ite hi ban pek ya ka baha kamyat ha snong ka thao te kum ong ni mistar ni sim ya ka bot nim jupat buton ba sim ya ka bot ha tang ni tai le se la bandon ting khat kum ong manor ka jing ya accident te kala bandon me ta te mla biang ni ta long gom ba ni song kali ni khamot khlang ban ya
eksiden bat ngo ke hakata kajing yai enti kum ubriyo ni gap teng lagi jingduna ni kum eksiden bakal jalo kajing jak mususi wat pandu engo wat ya kemensiam lu kata kala pendon hage jing indi ong bani demut kenang ke empri kam budon bakam kata nyela kum no bang tembha iya long i jing pasat jingut lem nagalen junga nagawanta trong di ki pai ba song di pa ro koi lada pia sote kata kalau ka sote lu kata pe kasulong kajis no nagalen junga ngaru ngamla li lada esok haki pai ba bubun balang nyemar ba lada wai ngelakon ong ke mi por wat lagi deki long dalam ki rong ba ki riu ki bala ki bakrau jumut sing terkatu se kala pendon ki jinduna ani yang tai tenga terpak lada long kumta sobha ban phai pat sedien ban terkat asian kung riu na sai don ki jinduna la ni long kung ro ke tang kumta perlok ni se sian pat ku cepo